Kane kalak bandai ka World Cup ka bakado jonga ka jengkren ka penjau mat jo Cristiano Ronaldo syakiriu it football shua ba sami madan syaka FIFA World Cup mentau senam arajar apun reu kinong it football hakaleng ka perthei kila sokia besusan hadin bo Cristiano Ronaldo ula keren deki kenten ki bak tajur ya kadonur jong ki pajpa shua ban mi madan na ka benta ka FIFA World Cup mentau senam Ronaldo ubla dap mentau sau puis senam ka arta ula penpau bakane ka World Cup kala bandai ka sen ka bakhado jong ha ka jing lakai ka bahetam ha ka perthei da ka jing sui ula ong shisha kane kande ka World Cup ka bakhado jonga ngala ailo dilade na ka benta ka football ngasngo sarong ro ya ka jing kersan jong phianga dai mentang akwa tangman pesu phaya phi haman laki sekon kini ki kenten kila penjau mat ya bungut kinong kersan nado baulami ha ka World Cup haus nam arajar reu Ronaldo ulolong wene ki klor bakrau tam ha ka history jong ka football ulai le kai san tali ki World Cup dai ka we ka jingpu sniu ka barang sa ha ka dono jong kalong banra e ka trophy World Cup na ka benta ka Portugal ha ka kran bakla pathai kubor Ronaldo ulong ba don jingkali halor ka ka bolole ha ka jing jong ka jile kai jong ngala le lot kat pala ngala panya khon hado bakot jong ka jile kai wala dangam job ya ka World Cup ngam don jingkala mesim namar ngate pangala IT lot yelade kane ka jingkran ka pani ba Ronaldo syam lapai tang saka number ki trophy upai jro saka jing IT jong ka jingale bar ka jing jela ka jong kari ula ongro ka jing phong ya ka jersey jong ka Portugal kolong ka buram ka bakrau tam na ka benta kari ngami madan tang na ka benta jonga ndai na ka benta ki million ngot kino kersan nga kinong kersan ka Portugal kila penpawi ka jing jong ki haki social media bon kila ong bawala Ronaldo jura ya ka World Cup ndai ha ka dono jong ki udang dei ulado ki pajpa kila kan mauro ya ki por bo Ronaldo ulaman jing nado ka jing syakan tho ki jing ram ki jing sose dei pajpa udang yang scam ju pendam ka jing khon jong kalong ka jing ai mesim ki khna ki bakwa ban poi syaki kerdan ki bahe habakali la udang don cikermen na ban rai ka World Cup Cristiano Ronaldo la jubam ha ka football don batip ayu ban jala syai dai ka we ka bangala ban kular kalong bangan ai tilot yelade hado ka jing lakai ka bakhado kane kala bandai ka por ka bakhado ba ka perthei ka yu ianga hapo ki madan World Cup ka jing jong ka jing lakai kala ai mesim ki milon ngot mulai kai ba ka jing trisitom ka jing khon bar ka jing ngech halade kala ban pen poi phi syaki jaka ki ba phi phemla ban motor